Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ lut. Ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba nang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Subscribe bad turn on your notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account ka jong ngi khnang ba phin ïoh jingtip beit man ka por lada ngi la dep pyllait video hapoh YouTube. Ka District Selection Committee lane ka DSC West Khasi Hills District ka la dep pyllait ïa kine ki post driver bad Lower Division Assistant ha u bnai March 2025. Tangba mynta ki la extend biang ïa ka last date namar ba mynha kane ki don ki problems ha ka por ba leh ïa ki online payment bad ïa ki online submission. Ka last date mynta kan dei ha u 9 tarik bnai June 2025. Ka DSC ka la pyllait ïa kine ki post ha u bnai March 2025 bad ha kato ka por kane ka post Lower Division Assistant ka lait tang 14 tylli. Bad ha kane ka advertisement kaba thymmai ki la pyllait biang sa 15 tylli ki post na ka bynta ka Lower Division Assistant. Ha ka advertisement kaba rim ka dei kawei ïa ki unreserved bad 13 tylli ki Khasi, Jaintia bad Garo. Bad ha kane ka advertisement kaba thymmai ka dei lai tylli ki unreserved bad 12 tylli ïa ki Khasi, Jaintia bad Garo. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 5 bad ka educational qualification ka long kumne, phi la dei ban pyndep ïa ka class 12 bad phi dei ban don ruh ïa ka typing certificate. Bad ka typing speed ka jong phi ka dei ban dei 30 tylli ki kyntien ha ka 1 minute. Ka post driver ka lait 12 tylli ha ka advertisement kaba rim, kawei ka unreserved bad 11 tylli ki Khasi, Jaintia bad Garo. Bad ha kane ka advertisement kaba thymmai ka lait kawei ki Khasi, Jaintia bad Garo. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 3 bad ka educational qualification ka long kumne. Phi la dei ban pass ïa ka class 8 bad phi dei ruh ban don ïa ka valid driving license na ka bynta ka light lane medium lane heavy motor vehicle. Phi dei ruh ban don jingtip bad ban nang ban repair. Ka age limit na ka bynta kine ki post ka long kumne, kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki schedule caste lane ki schedule tribe candidates. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post phi hap ban apply online lyngba ka website jong ka DSC. Ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Ïa ki bym pat register phi hap ban register shuwa hapoh kane ka website bad hadien phi sa lah ban apply ïa kine ki post.